ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council Ubatito Starwell Khan ulaong baka sorkar kadon hok ban penkenria ye ki breu ki basa bean ha sweepers lane hathem yo maulong hadin baka high level committee dangshan kala pha ye ki jingai jingmut shaka sorkar ban penkenria no ye ki nongtrei sorkar ki basa hagani ka jaka Hagajingya keren bat kilat pathai khubor ubatita Starwell Khan ubalongru udkhon jongka high level committee ula penparu ye kajing lingo babalai la supenmi ye kaniga issue kum ka issue ka bale ben yano kat bagajing thmuhi jongka sarkar kalong ban supen kenria ye ki nongtrei jong kitna trei kam ka sarkar shaki jaka balada penshna kerpang ye ki Shisho ulaong ru baga sarkar kadai ban yaj bait shakmat kat kum kaching ai jingmut jongka high level committee namar baka long kaching ai jingmut ka basyongnya khenang ban wanra abyang ye ka jingshinga ye ki pait ba nong lai nong wan bad ban pendo jai dru ye ki kambi an ki baju kenrai baro shikata Kuma pitip ketika caka kahap apo ke hima melim Tihadin ba ngile syong bun sin daka high level committee Kalami kawe ka jingyamir jingmut lang bagata kalong baya kada ka plot ka ba jaka ka ba hap apo ka hima melim in list no yaka shiga government kanang baga government kan yo banamar ka jing thmu kandiat ngaku aban panchayat bi ka jing thmu jong ka sarkar ban penkerja ya kita kibreu ki basyong ha kita jaka kalong mde bangi kwa ban le ben ya ki kiru ki ban sutu ngalengo ba balai yang ini kisi bala penmi ya kani ke isu kum ka kenja komunal isu lani kum ka isu ka bangi le ben yanu ndai kani kamde kata kani kalong tang ban ri allocate ya kitu kibreu ki batrei ha ka sarkar Syaka wipat ke jaka kabaka sarkar kala de penbiang penbit ban rai ki dia ketu ke jaka pat kaba lai kaba hap hapo ke hima melim kenang ba ketu ke jaka kan nong kaba kham kelui kaba kham internet kaba kham singan yiki pat ba jong ke jela la propose ya ketu ke jaka ban IT no syaka government syaka urban affairs department kenang ba ngila ban le ya ketu ke jaka ban pen internet Kenang ban sna da ki nu gijat jing sna ki ban penmentoy ya ki pai ba jong ka jela kata ka di ka we ka motives ka jing thu jong ka sarkar la ni ka jing thu jong ka ni ka high level committee ka bangi ai ka ni ka jing ai jing mot sa ka sarkar namar balik kami pat kani ka jing ya kra ketika caka kala kelalong ka commercial area Jogi katu kat ni ki jat beriu ki bam dei hong wat ban le khai be an hang tu tena ta kadau kabala pan site met i ki pat ba kabala long ru ka jing shong ere ki pat ba bat kala don ru ki jat kam ki jat pagi jat hang tu ki jat kam ki jing di drugs kum ki nong di drugs baki la don ru ki jing ja ki babun sin baki beriu Kisah syok, kisah luti yang tu Tena tak kadau, kenang banwan ra Ya ka jing syong singan Haka tu ka caka Ngina kaliang ka HLC Nila ai jimut sa ka sarkar Ban le kumta Timenta ka syong haka sarkar Baka de ban le be Ya ka ka bala recommend Da ka ni ka high level committee But ka recommendation sa ka high level committee Ka long ka ba Syong niya, bat kadai ka ba syong andru, ka bamdan ka nunu ka jingle jubor, bat ka nunu ka jingle BI. Tiha baya keren pat, bat ki wei pat ki brio, ki ba syuan syong BI yang tu, kadai ka kamram ka sarkar, pan kerja ki. Haba syong BI, daw nunu brio, wala da day ukhasiru, haba ki syong BI, haka cakanya ka sarkar ka donay ka hok pan kerja. Dan ray mentaru, Kaju ka application kan apply gini ki brio ki basyong tay haba ki syong bean ka sarkar ka don hok ban pan karya iki pina kaliang ka jungi ka district council ni don bentaru hagapan ay ka approval
bagi la aru ya ka jingmut syaka himam alim hashwa ban lis ya kan ke jaka